for giving me this opportunity to share some few speech regarding the border issue, regarding the memorandum signed by the both state of Meghalaya and Assam. On behalf of the Meghalaya People Social Organization, I would like to extend my heartfelt thanks to our Honorable MDC of Mahoti, Pak Charles Manger, for spending your valuable time here with us. Kuat benai kublairu iba Erwin Sutengah unjuru ya kiru orang bak baru kiba donlang hene hamtam lei kiseng balang kiba per kiba awan hene kabakam kerpang hamtam ipi ki paiba nong song sunong jogine kisnong kiba hap akine ki border area ya kilong kumi kilong pa kumjuru ikna samla mentaka sngi ngidon hene bangin penpau sika sokar ya kajing persya kajungi alor ka memorandum kebalasan lane kabakin IT no ya ka kendau ka siap kajungi ya ka Asam batngi kum gisang balang ibatrei na kabenta ka bha kamiat na benta ka jingya jungi pajba ni persya jur ya ka sarkar Meghalaya jungi alor ka jing lilam no jungka ya ka jaka kajungi sya ka Asam batna kaliang kajungi ni putpang nem ta kasngi badali lay ngimla ban pediang ya kane ka jingle jung ka sarkar Meghalaya ka jungi bakisan ya ka MOU lem da sim ya ka rai jung ki pajba nong song sunong hamtam ki basa hakine ki border area lem da kan jok tin wat ya kisim ki hima ki nong punya sunong ki pajba nong song sunong kumno ka sarkar kala ban sim ya ka rai ha ka kiti kumba manga mapi baru ngitip bangi ngihap apo ka jingsang siap jung ka district council ngihap apo ka schedule ka sarkar Meghalaya kam don bor ai halo ka kendau ka siap henrai ka district council ka don bor isim ki hima ki nong san siap sunong ki don bor te kumno pat ka sarkar ka jungi ka siu IT ya ka kendau ka siap ka jungi ka siu bypass back ya ki riti san siap hadar jong kari kasi jantia ka bait ka jungi na kaliang ka jungi dalilai rungin pediang ya kane ka jingle ka sarkar bat ngin yang ya kun persya bat ngihap ngin penbori ka sarkar bahkan penbait no da kumwai ngino mailat dalilai bekas jaka jungi kan let sawai umba kine kiski ki malasam nilayo i lengba ki lat patai kubor bau deputy chief minister badan burong jungi ba presiden tensang uang ba dalilai ngimla syuk kan penbait ya ka ei ka balasan lasan henrai na kaliang kejungi nginomo ailat dalilai ru ba na kaliang ka sarkar kan le don bori kata na kaliang kejungi ngi kentu yebi ki pajba nong song sunong isang balang boker bapin yasno tilang ban yakun lang kenang bangin tu poi sa kathong ka jingjob bangin la ya ka sarkar ban penbor ba kahap ban penbait tiang ya kane ka MOU ka ba kalasan kami kenturu ya pi ki pajba nong song sunang iwai pa iwai ba pidai baniang teli din omdai bentuk jingkerman pihak baniang scam kenang ba ngimpoi sa kathong jong ka jingjob na kaliang ka jungi nyum dadam than sipun banong bun hi kinong kran ki bansaya ai jingmut na kaliang jungi sangkat ne kublais bun